Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Hiblay phibaro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ka Green Tech Foundation hapo ka jingyalam khmat uba HBN Nonglang ubday uchaman ha ka ark nyotrik uyayong arhajar arpsaw kalalay banjngo ya ka wa thangsnyang ka badan halat umkra hadin bakilayo jingtip bagadan ka jingtay ka blapentrey halor jong katay ka wa. Kani ka jingtay ka day ka blapenken kat kum kaan water bodies preservation and conservation guidelines arhajar arpulay. Kablapenmi da ka sarkar jilla kat kum ka hukum na kaying bisyar. Habakran syakilat pathai kubor uba nonglang ulaong baga seng kalapharu ka jingtho syapo ka district administration badai ban pensange bat penprano ya gatei ka jingtei katkum kaan 133 CRPC shihajar khandai spa anyo pholai kumta ka seng kalaong balada ka jingnet ujor jongki kampoi shanu ka seng kambansi ban mi sha high court batru sha ka national green tribunal uba nonglang uloong ru ba unu ru umdei ban kam try kiwa da ka ba persang bantei ki jingtei bat kentur pot sha kiwa uloong ru ba kaseng kanum ailat ba kindon ki ba kentur pot sha kiwa ula kenturu ya kinong yalam snong ba kimdei ban ailat ya kum kini ki jingtei ha kiwa. Mentakasi na kadyang jong Green Tech Foundation ngidon ha kane kajaka kumba mapiru kila wan ban sakilang ya kane kajing tei jongno kaba kumka foundation min pala ban tip da bakat kum kajing kuba ngila ada wan ban le inspection ngila wan ban wan page na dong sedong na do pasdang hadu bakut kane kajing tei ngiyo i sai kedar ba kane kajing tei kaba long bian kaba apan kenya kibabon ki kendon an kiba kedon hapo jong kari ba hapo jong ka kejela ke jingi tekum takum ka Green Tech Foundation ka badai ka kenhun ka ba pe na bana ka jingbit jingbiang jong kamariang ngimla ban tang ban su pe kumni ngila pharu ya ki babon ki jingtho ki complain sa ki competent authority kata hapo office jong deputy commissioner ngila pha ha ka ar po artarik ngila pharu ya ka ju hi ki jingtho ngila pha sa ka office jong ka Shillong Municipal Board but ngidang app ya ka reply ka jongki ka ba kumno kin le na banda jong kanit kum ka foundation ka ba sai ka ong ngi la de ban pen pau ba kane ka de ka long bian ka jingtei ka ba namdan hinam la ban sa no ru em ba ngila ong ba don kam ban pen prano season don ya kum kini jingtei lada kide ki ken hon la ne ka de uriu simet makanaru haba pila pen kenya kano kaan ka ba kane kam de ka jaka simet kawa pinam la ban dalele ru pinam la ban kam traya ka te haba pinam la ban kam traya ka kum kita ki bor ki badai kmi ngila pha ba don kam ban pen prano mardor ya kane ka jingtei ka bahang ni Makanya ka penkheng ningkong ya katuka standing order passed by Meghalaya or Hornbill Meghalaya High Court Sumuto 10 PAL 10 of 2019. Dihadin jong katuka mat kabakluj bah po umyam nga try piken mau kami sakai. Da ying bisyar budun burom kala direct sendon ya ka state go man makan tau ya ki an kirki ban yada ya kini jing keturpot bat ki jing tei tiba persyang bantai hapadang jong jiwa. Kami ke enang tu kami Meghalaya Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines 2023. Arsin ka High Court ka pha ban redraft ya katuka ain lapkan maun marbalay. Hakapor bagi draft ningkong katolot. Yung penrung kedepan penrung ki section ki clause ki bakam plan. Bila draft yang tu karung ka clause o ka section 3 clause A B terter kalak keren syai yang tu. Bat katu ka ongkum no. Kakang persya bat kino kiba tei jing tei kiba encourage
tiba persang ban kam trai kawa kide ban cha sitom katkum kenton ai om tang kata adin jong ke inspection ke bengiwan hang ni nak liang jong Green Tech Foundation mila pha marmar ka petition sepo ka Meghalaya State Pollution Control Board mila pha saka Shillong Municipal Board alor jong hiju itai kenton Andrea ka district administration ni pha ba haka 144 oka section 133 CRPC 1973 they ban demolish ba je kani kumangong meni balda ini jingking idon kam nom tak ni building mano i bantur klar makadon ga yang don kam hiam bandrung ban mi henrai ba tap daki indru phau nyo phau meter si kawa hi te kata dalili ngin nom lapan pedang ba thalor jong kata nagaleng jong Green Tech Foundation ni la pha ro ngila convey ke message ka isi skidor barsnong ba as an independent body as an environment NGO ni hapan take off ya kan isu hang ni but ngila pha ko piru ya kata ke complain sya u proprietor jong kan ke building ngimtut dai mano hang ba ngila pha ha isakida ka tu kasngi mai ton nang ni ngalai ko pi u ban pon poi ke kai ke bangi ni kwa ni pha ka message om de tang ya kan ni bat khantam ya kan ni balada kita ki petition gi bangi ngila file kim sim kam kamnon kono initiative ngin kiu be sepo high court bat ngin ra ru ya kan ni wat sepo national green tribunal kapakadu hi ka bang kwa ong ba kum ka kenhon ni maham pengipha kan kan sai wat persang te wat persang bat kam trai ye kiwa kamde ani ka public property ka ba the constitution ka ay ngi bangin enjoy barok kino saksi manu kani kata bang ong fi ngim tip mano ba tara jinal dang ila tip ba mano di trai le ila khat ni ban ngila ekenduk ningkong ndre bangi persang man keli sikida bat wat u manager i badai pe jang ni building ke jing trai jing ka ni tang persang man keli umya thu mano ba tara tika ai ka bang ko man ong ni kalong ba ngimla len ba kani ka di jing trai ke balik se yung kibabit babiang kibadan hakabor ndre kam lele ya kata tikwa apni play ngiru nang liang jong Green Tech Foundation ro ngilong kibakloy nomor ba ai ke bajang ne kala long very sensitive kan sa encourage ya kini ki area ki bacharum kan sa pen ai men sim pen slor ya ki way ki te ki basaneng ban ya te ban ikan tur pot kiwa jadi halor jong tak nomorem bangi dalili nak liang jong Green Tech Foundation ngin nomla tak nomla